Hangni ngisa snguthu ya ka jingta jong gari ka thama hapo jong ka Middle East ka dei ka India ka bla sha ka bha ha gari ka thama namar ka India ka la haban thit ya ka umpnyang bat ya ka gas nabar jongri bat ka babun ka umpnyang bat ka gas ka la haban li thit napo jong ka Middle East kai ka ban ja ya ka India hagba ka don kam hadu ko ban ru pho person ni tang ya ka gas bakal haban thit nabar jongri khamtam napo jong ka Middle East ki nongba abat ki nongrit menta hapo jongri India ki linyar namar ka jingbom yo shu ka jongki ya ki gas watang ban shat ya ka jingbam ka jongkiru da kin pendon kam ha ki ying ki sam ki dukan ki hotel bat ki restoran ki bafar ban shat ya ki jingbam ka jongki na ka benta ki nu kinong wan bam hapo jongki te ki jaka ka India ka don kam kumba lai pon iwe klur matrik ton ka LPG bat hadu kumba ru pho person kala haban likthit nabar ya ka LPG kumba ka long menta ki katu ka dik nongba kum ka Gorakhpur ka Pune ka Noida bat ka Delhi ki bru ka yang kumba lai lai bat gila yang lain ru dagi bun kenta tang ban yo ya ka wi ka salendar kat hadu ba gila don ki bru gula kelon hamadan bat gila yap ru hadin bala rakno ya ki hapo jong ki hospital tang naga daw ba gila haban up tang ya ka wi ka gas kane kala je hapo jong ka nongba Garandabat jong ke jela Uttar Pradesh ka jingya kendu jing jong ki hotel berki restoran ha ki babun ba ki nong ba hapo jong ko India karena kraw shu nang ne sekmat kumba kalong mata hapo jong nong ba ha Bangalore bat ha Mumbai kila don hadu kumba arpho hadu lai pho pasani ki restoran kila hab ban khang khrdap no namar ka jingbom yo yaki salendar ban shat jingshat ha ki restoran ki jong ki bat kan ni kala bu yaki nong India ha ka jingma ka kraw namar kan sadon ka jing ditu ka kraw yaki salendar nang ne sekmat kumba kalong ha ki sngi ki bradap ki salendar letse ki bangi pendon kam hapo jiki yingi sam ki jongi ki shongdor tang hapo ya ka 10,000 tengka hanrei kumba kalong mata hapo joka nongba adelhi kila di ya ki salendar hakador kumba 8,000 hadu lai 1,000 tengka bat ya ki commercial salendar ele kila di hadu kador kumba lai 1,000 hadu 100,000 tengka bat hapo jonga nongba Bangalore ele kila di hakador kumba 100,000 tengka kawai tani ka bamud ba katam kumba 100 ai kador lari nujor ha kini ki bnai ki bradap menta ki galikit kas hapo jong India la hab banda pahara bhaja ki namar ki don shibun ba ki satu haki linti ki sengkin kat kaba ki kidang ya inti kumba kala ja hapo jong jala Uttar Pradesh kila don hadu kumba new phone rutli ai ki salendar ki satu wat ki kantin hapo jong ka parliament jong riru kim yo shashu ki MP nagadao ba kim don ya ki salendar watang ba kan shat ya ka sha ka jong kiru Handrai ne galyang juga sorkar juga India gal ong ba hapo juga India kamdon ka nugudu ka jingkerdu yaki salendar Handrai kumba galong ta ka India ka don hapreng juga jingkerdu ku kraw yaki salendar lagre heki jakasor bat haki jaka nunggendong kumta perkhat phi hapo jong India kidon hadu kumba chispa sau pho sau klur ngut ki nong sungsnong bat ka India ka don kam hadu kumba henru pho person ni yaki gas nabar jonggri ban pendap ya kita ki chispa sau pho sau klur ngut ki nong India hadu menta hanrei ke jingli hangni ka longba na kan yo ban pendap yegri gas lada ka thma jong ka Israel persha ya ka riran ka dangyat menta hapo jong ka Middle East kumta ka ka ban jai ki nong India nang ne sakmat lada ka ni ka thma ha Middle East kandang ne dagi bun banai nang ne sakmat snobha sakomen kublech bun ta thadu indu ha ka wipat ka video